Ngakwan pulih ni ka pon ang clean ka jomblay ba kata ka long no Matthias ka nong ka ba katla ni ka khot ka ba life house sao ter ka ong ni ka clean ka jomblay ya kita gi ke baro u jisu la kren ha kita gi pajba haki pharshi berklaim pharshi shim la kren ai haki bagum ta la pendap ya kata ka balong no nong thu la pa u dong ngan ang ila ke sintur jonga haki pharshi ngan penbena ya gi ke ru balaburi na menang long ka perthai unong thu lupa lo debi thu lupa ba uta uban sawan Messiah la ne uta unong penem jong perthai u Jesus Christ bahaba ukren unkren kambun da ka pharshi but haki pharshi ban penpau ya kita gi aka ya ka bau blai utmu ya gi aka ka bau blai ule ya gi aka ka bau blai sedang na do menang long ka perthai ban pensung thu ya kita gi nong sngap ha ka ta ka por ga jong u shisha u blai uladap ya thu lupa haki nong ya thu lupa ya ka ba un sapa un sakren kambun na ka pharshi but shangi im nan the way pat ubelami like tang with Jesus Christ uba pendap ya ka jinga thu lupa ma de tang Jesus uba ya thu lupa lene uba kren lene uba hikai uba batai ya ki pat ba ya ki nong sngap kadai bi tang haki pharshi manobala ban ai pharshi kambun like tang nau Jesus kan mau ba ujisu ude unong hikai jong kinong hikai tang ba umsa tang unong hikai ude usim gisim utrai gitrai unong penem jaga perthai ude ru educationism ani uta uba hikai ba umnan no hikai ko mau bala ba hikai bon sin upenan kam daga pharshi tading ta ngan kren ngani ka por na ka wei nagi pharshi ka ba ujisu kwa ban batai kwa ban hikai ban pensung tho igi pat ba ya ka ei ka ba ulong ba de ka ei ba blai Pagani ka pharshi vila man shem nang ni ka jo ikal nong ba khatlai ni ka khot ka ba lai phuai ka ongom ne ya ga wei pat ka pharshi ula bo ha khamat jongki uda ong kahima ki beneng kalongkum usumbai tyrso ya uba ubre ula shim bar ula bet ha ka lengka jong u uba long kamret shisha ya ki sumbai baro andre anda ula san ulong kam krau ya ki jur bar ula long dieng kat bagi simneng kilawan bagi syong tengen haki tenat jong u rafi sngap kini ka jinga thu ka jong jisu ka sulong simple ba budang utau priu bashim utau sembai baru bet utau sembai ka khendau utau diu sembai terso sembai ubarit ki berit tam henreu neu sembai ubarit na ki berit tam usalong pat uba khamsan kham krau ban yagita ki jhur bat uskalalong utau dieng haga bagi ta ki simneng lani kita ki wei pat ki sem ki wan ban syong tengen haki tenat jong u Jisu mo ban explain gum noi kata sabang ini kren ya kata ngan batai kata ngan ko aban ai khulai she fi we baro haki kerteng ke tiang tam ke dan bortam ke jong try unong penem jong u Jesus Christ banga ai go u blai ba ka tin ke jong blai ke explain ke tin ke jong blai ke hikai ke penshai banga songo abang i pule ke tin re ngi pule ka do an re ngi ai go ba u de mun sim ko bo penshai ya ke tin ke jong blai ya ka ba manga u ba kren ba mapi ke ba sngap ngini asngo thulang kble shibon ya ka por ga jong fi ai por ban snap ya tin ga jong blai bo blai una kar khu fi bo blai una pen sle fi bo blai una pen shaj bor ya fi we ki batrang ki basliang ya ka tin ga jong blai banganget kanika ji kai kanika sngi kan da rung shi sha ka donut ga jong fi kan da rung shi sha ka men sim ga jong fi baganika tin ga jong blai ka da trai kam shi sha ha ga ji em ga jong fi ya fi ki badan ngi Shillong ki badan India badan skleng ko prathai ki basngap ni ka khubor ngara ai khublai fi ha ga teng ji su bas kwa no ngi ga we iet polat fi da ga ji ki jong trangat te fi pi iet janga bangar ngi iet shi sha ya fi derenta klem that man la ga sngi ai gani ka khubor kan khnang ba finyo jingkar khu khnang ba finyo e ga jingman to e ga ji em ga jong fi ba ngai magani ka khubor ka long ru mo ga jingkar khu ba ga jingman to e to ki bam pat yo sngo ya ka tin ga jong blai le ne ki bam pat so i shai ga tin ga jong blai ba ngai ha vi snap ga tin ga jong blai fin sngo so ya ga tin ga jong blai ka thmu ya ga e ka mut ya ga e ba fin nang ham sngo so shu yo blai ba kam tam fin nang sngo so shu yo Jesus Christ kan u khon jong blai tani ka por nga kwa un puli nga pen kan ma bi fi ba jisu ai nga ga wei pat ka pharshi ula bu ye ka ta ka pharshi ukren ba hikai ha khamat jong kita ki nong sngap bu wang ka hima ki beneng ka long ko musumbai terso ya ka ba bre ula shem ula bet ha ga leng kha ga jong wei uni unong bet wei uni unong bet udai ublai ba wei tau sumbai terso udai u jisu Christ
Kababel ke kran chaya kata na bau bleu it kata ke perthai. Ka perthai ke de ke lengkha. Wi kata ke perthai kat bau la IT no. Ilau khon bala khamar wei bu tau khon u de symbai jongo. Wei banget hau nam jat shu an reu nyo ke jing em ko bam jukot. Kata kabaga ktin jong blai ong yones lai khat an reu. Ngi I bau de u blai u kpa u ba bet symbai ha ga ne ka perthai ga ne ka khndau. But how about Jesus? Uday utau sembah fin I kumno kajing sedang kajung. Jesus klem wan ban hap kumus im na kumu blay. Klem wan hap na beneng kum ta baki briu gin I thu uday. Nrei haga por ka bau kpa ubet yu kon ubet shisha kumus sembah. Kumus sembah haga kpo jong ka Mary. But fin I lapun yu ngai kendai benai. Baga ngai lakai uru. Naga ka taisati na marka Bible ka kreni kata. Lakai deh haga jing he haga jing kraw haga jing tiprut ke perthai berkoi re lakai hai tai sam ibarit u jisu kumu sembai ula penrit ya ladi kumu tau sembai terso ya ka udah wan herna beneng sekendau udah penrit ya ladi kumu brio u shim ya kedan kumu merau udah penrit ya ladi hado kata-kata u jisu long nu sembai terso ubarit na ki barit baro Balakai u jisu rum deh akan nong ba. Henry lakai uru hai ta isnong ibarit. Uri sembai ibarit lakar naga brio ko bamdan manom no ba itho eka. Mdan ba itho eka Mary ko ka por. Kali ka brio ko barit. Mdan ba itho ru Joseph namar udai ru barit. Mitho ru ta ka snong namar ba de ka snong ret. Balakai u Bethlehem Judea. Ke babal de bithu pa Bethlehem Ephrata. Balakai u ka ta nong ret. Ba mano ba wan ningkong banwan pet yu jisu hakata ka singi ke bala kayo mano ki deiru ki no aplang berat ki berit tading ta fin pet jam fin ibet ke berit sudah ke jing sedang ke jung jisu ke debi ke berit sudah ningkong ki wan da kita ki no aplang berat ki beduk fin pe ki no aplang berat no ba kin snap ki yu David don ba kin snap ka por barong dei no aplang berat non ba kin snap yu Moses ru udai no aplang berat dan makin snap du dan makin snap udah aplang berat uberit Moses le teori ita kilang berat jong thau jong ubau David ru kilang berat ukpa jong dan kilang berat la jong ru omno bi thu dan bi thu ring tan kwa banong fi kino aplang berat ki berit bagi de kini ki berit neng kong ki thu yau ta uberit ni ki berit tam ubalong ru us im utrai kitrai dei maki ki blawan ningkong hagata ka jaka bala khai utrai hagata ka samrat blapan benaru angel ki angel beneng ki dawan pen benar bala kha yu khon jong blai si shahuzana hazana in the highest haga bakli tam ki lai wai kita ki angel ki lapan benar bala kha yu jisu hai ta isnong ret na ta ka kmi utau kpa uberit hai ta isam ibaret sedang ki ek ena ka baret bau jisu si shaude tau sembai terso baret barfini pat lalu balakayo usdang bansan tadeng tak tin jumlai kong and Jesus grew in wisdom and in stature and in favor with God and man ka babel ka ong bau jisu lang san hai hakata ka long ren ju in wisdom hakata ka jing start hakata ka long ren ju but hakata ka jing shamso bha ka jong hakmat jong blai ba hakmat jong brio ulanang san kumu tau sembai ulanang san bereng tau lej hapo ke temple aga por bola dap khat arsnem bole i hong tau sedang man hikai usdang ban ya kren bagi taki nong tho hakata ke jaga hado bagi da sngolengo ke jing start ke jong jisu baru jisu sedang umno ke jing shkri usdang ke jing shkri ke berit bagade ke kata ke jing trai baru kpa jong udai wai mystery ban ma ku mystery utrai mono bi tho yum nan bi tho hero ke jing trai ke jong trai ke berit na ke berit tau ku mystery Henry ke jing trai ke jong kam sakut ha ke jing ret ulang san na kernyeng ulang san ru hagata ke jing trai ke jong tadeng ta las nang itu bat nang itu yu trai ba ke jing trai ke jong ka sedang nang kong nai ha ka sedang na ka wa Jordan ya ka bula pen ret ru ya di kumu blai ha khamat jong breu berit bala pen baptis yu hangta ha ka wa Jordan bat ulami na ta ka mesim ba khoi lawan her Barkai ke baca, ukpa na beneng udah declare, udah pen bena uni ulang kun jangan hawang it ngas ngobha Kalau ben shem kita no Matthias no balai, kita kat lai do kat nyo.
Usdang ye jing screen nang ta na ka ba upenrit ilde khamat jong Yohanes. Ublay Yohanes upen bana Yohanes. Wa uni ulang hadien jong hanrei ngalong shwai hanrei uni ulang shwa ban yang Ulong hadien jong nga shwa mangai ka jing ka wa gin jado hanrei uni ula de bo shwa ban yang ka bula de dan shwa ban yang wong body ke juti jong tang man ra rong amlong ukraw palat jisu wan man penret akmat jong Yohanes bo Yohanes la pen baptis u ban pendap wong kalong ka badai yangi kan ma yo stu bakla wong kalong ka badai yangi ban pendap ya ka hok borok klemong ka balong ka badai yanga ngi gidang jing thok ngi ngi yong ba kalong ka badai yanga kan ma kam dai yanga for change ka bible wong kalong ka badai yangi ban pendap ya ka hok borok tadeng ta usdang ngi jing sikrin ai na kata ke jaka bam don ba itu yo bakata ka de hakata ka jing khawai po kana galeria kai ka kamba ka bule nang kong ka de ban chupen ka lawan ya ka manu ba itu tang kita gi shakri hakata ka yeng gi tip bode jisu bole e kata ba ka jing le ka jing ka de ka baret dan ba itu dan ba i kata henry ulang san unang he ulang kraw bakata ka jing shakri ju ulang kraw but kalau nang kraw kumba ong ktin jong blay bo tau symbai ula khamsan menigi jur baro kamot ula bypass lut yiki breu baro mdan ubreu ubala ban long kumu jisu ula kham kraw ula khamsan ban yagita ki jing tung baro kwa puli yang sai sien mo let's say fi klam pat yo snob ha naga ju hi bangan puli yang menen Matthias no khat lai kani gad khat ka ba lai fu ar ka ong ubalong kamrit shisha yaki symbai baro henrei andaulasan ulong kam kraw yaki jhur bat ulalong ding kat bagi sim beneng kilawan mensyong tengen hagi tengat jong ula kam kraw bani tigi jhur baro kamomot mla bani compare yo no brio baru jisu ulong kam kraw bani no brio tagarawat ju compare jisu bo no brio Wajib punya seriam you, wajib punya jari you, bang no brio. Nama Ramadan away brio ru bala ban long go Jisu. But shisha ukraw do kata. Bagi jing kraw jing open pau, hai. Bola yap, naga matagi pop jang abat jang fi. Bola mi pat aga sngi ke balai. Bola mi pat mdesu haka jing rit leni haitai jing telat. Bola mi pat haga bor, pat haga buram. Walaupun pau ya ka bor haga sngi ka balai kumbawang lai sngi kan lai miet ngandan ka kepo je khandau ba hadin nang tangan mi ba sisya umi baru jisu umi haga bor ba haga boram lai sngi lai miet udan haga jingtap kumut haga sngi ba sa umi ipat na ka jingtap baru umi haga bor ba haga boram sisya la ker tawer ya kata ka jingtap ke jong rai ta kinong ap ki kalon hang ta haga bor ke jong blai haga bor jong haga jing pernah ke jing teng san umi Bauda mi pat ro kumbawang lai singi lai miet ndan nak khandau badin tangan mi pat umi pat sisha tadi nak ka abang ifi don kumu jisu ndan tadi ta unda ulami pat ka babel ka ong la kalong tau ding bakraw bat kita kisim beneng kilawan bat kilai syong tengen ha kitnat jong u tadi tau jisu ong ro dia ong along ding sawan pat fi filong kitnat Kisim kiwan ban syong tengen hagi tenat. Mendai tang kiwan ban syong tengen. Retu ai ba fin long rute ki tenat ki bas no au trai. Man ko abang fi gani ke sngi ke bamenta. Man pen kan mau ya fi. Ba hadien ke jing mi pat ke jong trai. Ula mi pat bat san pau sngi tek hadien ke jing mi pat ke jong ke baja. Bo Petros we lap aga sngi Pentecost. Lai hajar ki min sim kiwan man kelak ke bamot. Kita yui kita sngoto ye jing kraw ge jong trai kita sngoto bau ni umdei tang breu deu blai bola mi pat kum bolai tho lupa ke jabi tik kum ta ba si shau ni udei unong pen em jo ka perthai u kraw hodo kata bom dan bala ban mi pat kum mi pat uji so dan laingot ki bala mi pat ka khon jong jairus kala mi pat bode uji su hi bola pen em ya ka han rei kala temen ga yap yang dan so we khon samla jong riu kan thai ba ma uru hoi uji su la pen em yu han rei yap yang hadien dan so we da bo ta du Lazarus ula pen mi pat uji su ka sngi ka basau yo ba ke ka bacha ma uru temen u yap yang rei de tang uji su bala yap bo ula mi pat u klam yap shu lan no baru em
haru menta ba uran ru hagdo jaka ga fi shong banda ula mi pat la hajar ki men sim ki wan ban ri tengen hagitanat ki jong la kala long dieng bakrau namar ula penret ke babel ka ong namar bula penret uplay ula kan tiu yu halor ka kerteng baro baka kerteng u jisu ki kho siu baro ki dam krop baro kita ki babneng khndo barapok khndo baro ki dam krop ha kerteng ka jong jisu tadeng tam dan ka bai ka kerteng ka bala man penim lat tang ka ne ka kerteng ong ka tin ki jong blai kam ki apostol sa khat ar ka krane ka ta dan pat da ka bai ka kerteng bodeng ta fin puliru shi nong rom ka lam bi pau ka ka lai ka ong khat karpat fi kerteng jong trai ten pen em fi gade tang kerteng jong jisu fi la ban khat karpat ya ka ba fi la man yo la jem tadeng tang kwa ban pen chai fi gane ka pharshi bu tau nong bet ude ku pa symbai de jisu bon symbai ude barit ne ke barit andre la san shisha bat ula kham san ban ni kita ki jur bat ula kala long tau ding ba uding ula kala long tau ding sawan ya ka ba ai jing thiang ka ba ai jing bang ni ka ji im ka jongi but the shaki sim ki wan man ri hau but ai bangin ri hau trai ai bangin san hau trai ai bangin long sa kita nat ki jongu ki basno bal ki ba sai so ru ken hau halaka singi ken bang ngai utrain kar khu fi lengba ka ne ke jing pin shai lengba ka ne ke ji kai na ka tien ke jong blai ta ding ta kwa no fi ke ne ke singi ken mau la fim don yu ba krau ke jing im ke jong fi phenomena ban long ki ba krau la da fim ri hau trai ka jing im ke jong fi kala jot la fim ngai hau Jesus Christ ka jing im ke jong fi ka long le no ai ta ding ta ka ne ke singi kwa ban dwai na kam ta jong fi bo ble no ai fi ke jing so tho na ai fi ke jing champang ya ka ba finang la ka ban so tho ya ka tien ke jong ya ka ba fi la ka ban champang mal ka tien ka ya tho sha pang u jisu ya ka ai ke bo long ba ya ka ai bo dai kwa ban dwai ne ka por ta jong fi try ni ka por nga dwai nga kar khu ni ki khun ki jong nga ngai ka ni ka khubor ka ni ka sngi try ka ni ka ji kai ka la wan ka ba shai blai ba try nga ngai ko kunat ka pen shai ka men sim ya ka jing mut super khat ki ba bon ki no snap ka ni ka por ngai ngo ya phi ki bla ya pediang yu jisu nga sngo ta chi bu try nga kar khu yu phi ba finang long ta ki tanat ki ba sei so finang long ta ki tanat ke ni ba try o di shau khalat ya ka ba finang sei so kambo na ka ji im ka jong phi ba nam ta jong phi ki ba pat ngai yu jisu ngai no ri how try ri hau namar klem u pinom yo ya ga jing da ha ga sngi ga jing bishar la da fim ri hau trai ga jing im ga jong fi kan le ran la da fim ri hau trai ga jing im ga jong fi kan jat namar la fi ri hau la fi shania u la fi ngai u ka babal ka ong ga tabu e ba ngai u onam jat shu finom jat la da fi la ngai hau jisu bat fin yo ga jing im ka ba bam ju ko la da fi la pdiang yu dwai kar khu fi ga ni ga ski wat ai ba ga ni ga por kan shu le na ei kum ta ani wat ai ba ga jing im ga jong fi kan shu long le na ei kum to klem ka jing pdiang yo Jesus Christ pdiang no ga ni ga ski ga dwai ga kar khu ya phi ba ga ngai ba ga download jong fi ka long ka download ka ba kloi ba fin pdiang ye na ga tin wo long Jesus Christ pdiang ye na ga tin ka long ka jing im fi pdiang yo Jesus wo long tin jong blai ba ga ngai na do ma ga ski ki ei baro ki jalong thamai ki ei baro ke no ra ken chi shai ga jing kar khu ga jing im ga jong fi ri hau trai ri hau ha ga ni ga singi nget hau ha ga teng ga jong jisu ngat dwai nga kar khu fi baro amen ba amen trai na kar khu fi ngin sa esem pat pediang chi shai trai ri hau namar dei ma o ga ja ka ri ga jong fi trai na kar khu fi ngin sa esem pat namar ba ka babel ka krene ka ta utaw shong ga ja ka ri jong ba kli tam hunyo ene ga jing ka jong budan bor baro to ai fin ri hau trai fin yo ga jing ka bom chi ko blen kar khu fi ngin sa esem pat play shi